Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kaniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila urban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Ka Meghalaya College Teachers Association kabalong ka Senjuk Kinoikai College hakni ke jela kalarai banshim kelas bet ye ki samla puli haka first semester da ka syllabus ka barim bat kanam buat setia ya ka jing betha jong ka school ba North Eastern Hill University ban IG kai da ka National Education Policy jong usnam arhajar arpho u General Secretary jong association u Dr. AW Rani haka jing ekran ba ka Batesi TV ula ong ba ka Meghalaya College Teachers Association kan yai beteng ya ka jingbo mitrelang lani ka non cooperation movement persya ya ka nehu ha ka bedai ba ka jing pentrekam bean ya ka National Education Policy arjar arpho ba ka ju upor ka association kala dawaru ya ka nehu ba ka depan wengno mardor ya ka jing penbena ka bara penmi ha ka khat artarik unaitung arja pulai lingba u officer on special duty jong ka university. Aga bedai bagane ka jing yakki jungi ba ka NEP ka jing persya jungi ka jing pentrikam ya ka NEP hadu menta ngim pat yo kanu ka jing khot ya kran na kaliang jong umaisan silo ka jing sisa ngim da kami lenti ya ka jing ya kran pada umaisan silo na mar kata kam don jingmon ka jing pha jungi umaisan silo ka long bet ya ka tu ka representation bangi ong yu ba unweng no mardor ya katu ka notification ka bawai ha ka atarik jong Julai ke ngiu i katu kum ka jing pentrekam bian ka jing pentian jubor haki colleges ki jongi ya ka National Education Policy tengingi persya ba ya katu pada du mentarung bidang ya persya katu tikuman su pentip sa pigi media ha ka khannya utaring ngila pelong biang ya kowe ke jingalang jongi kum keseng bat hang tu ngila ya access ya kaneka movement ke jongi ke bangi ai kerteng kanon cooperation movement kani kanon cooperation movement ka balas dang na do pesi tarik jong banai Ogos ka bangila sange ban sim class ki first semester bat adu khan yo tarik kata kan apteng te hadin kaneka khan yo tarik pade ngila ya kren biang ban yong ba namar ba ya kani ka issue ke jongi kim syam sengam abangil ong tu nai pentrekam jubor ya kaneka NEP ruki ya pentrekam kim sengam tekai ka bangiarai mentana kaliang juga seng kalong yele na kumni de nadu ka khanyo tarik ngila asim na koi ke senjam bakata kalong ba menta ngigi di khot kum ka seng juga seng ka ke seng MCTA nginya let no saki kamera class bat ngin sedang no banshim ya kini ki first semester classes tang ba ngin shim bet hapo jong ka ul syllabus nginum tere banshim class hapo jong ka NEP dan ke new syllabus kepada hapo jong ka NEP ke ini shim be ya ka class jong ka BA first semester BA ini ki first semester barakai ke science arts barakai ini sedang shim no atau bangin shim naka ul syllabus balai karena kolong ba ya ka NEP na kalian jungi kum ka seng ngim itu nama kadai ka bala pentrekam bian ka bala supentian jubo ngim priang ya kata ke namar ba kini ki kena yo ki do namar bala sange kata sngi ngine sim biang ya ngine sim no ka kelas tamangin sim naka ul syllabus namar ba la penrung kelas ya kiru base haka ul syllabus ina check iki website ina check iki admission process jom bar pa ki colleges la penrung ya ki sha ka 3 year program kamut naka bentalai snem bakil kuliah hapo jong ka ul syllabus hapo jong ka ul system kena mata daw ngine sim ru ya kelas hapo jong ka ul syllabus pada kajing sisa namar bakaton lele kene ke NCM banginya sedang kene ke NEP kala nang kamstan akan larang ile pada apa ul syllabus menta kanang kamsup ini bagi pendep ya ka kosru wala ka por kala ya sakmat kala kim tenre ka banga sukwa ben patip sapi ki media ki perlu ki pe yang bagan ke media kalau mana ke MCT ngilasim kerai bangin sedang sim kelas no ngilas sedang na do hatrik bangin sim pat ul syllabus tama ka kani ka movement jungi ka NCM kanan kan non cooperation movement kani kamut bang ngimpat tre hibannya trelang bar ka university ha ka bay bar ka NEP ha kanu ka betar kata tingin
keren beda ka pasai ngi em ha ka partai ka bala sai ngi em ha ka partai jo ka demokrasi ngi thu ba ye ki ba ya ka kum ka lenti jo ka an ki ba ya de ka procedure ba kino ki ba ya sabar jo ka an ka ba mla ba di maki ki ji buara ai ka diploma ngi lengi ya ka lenti ka badai ni ya ka lenti ka badai dia admit ye ki ha ka on system ha ka on syllabus pina check ki website ka jo ki lab maki ki kena ru ki tip ya kata bat hakaji sisa ki kena ru kelas tang sku thu menta ba la pentri kam ye kene ke NDP la sku thu ba ka jing hikai ka education be ken yo kanong ka bam janai kanong ka ba khawot namar wat kinong hikai wat da psychologist ki ba gon kem pat sku thu ba ya ka ai ki ba ki de bele ben hikai kham tam ki di subject ki ba thamai ka jing hikai kanong ka ba khawot tingim kwa ban aya ka jing hikai ka bam don quality ki students te kum bakalong mentahi kum bangel ya kran ado pasdang ba kanang bhai bangin shimbe ya te ngira karpat iki principal sutera peru bat long bala nginya tentri kambe da kene ka system